leads to the eternal road. Ïaroh Trai. Ngi dap da ka mynsiem kaba sngewkmen sha ba ngin wan biang sha ka ïing ka jong phi lyngba kane ka program jong ka Potnet. Ma ngi kwah pdiang sngewbha ïa phi baroh ki nongpeit ha kane ka sngi ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist u Nongpynim jong ngi. Shisha ngi dap sha da kaba kmen haba ngi wan ban ai kane ka ktien ka jong U Blei sha ki ïing ki jong phi bad kumjuh ruh sha ki screen ki jong phi. Bad ha kine ki taïew ba la dep, hooid ngi la ïa peit shaphang kane ka parshi ka jong u nongbet. Ngi la dep peit shaphang kita ki lai tylli ki khyndew, hei uba uta u symbai ba la hap ha kata ka rud lynti, u symbai ba la hap ha uta u mawsiang, bad kumjuh ruh u symbai ba la hap hapdeng jong kita ki shiah. Bad ha kane ka sngi ruh ngin leit ban peit uta u symbai ba khatduh ba la hap ha kata ka khyndew kaba bha. Bad ka topic kaba ngi ai kyrteng ha kane ka sngi ka long, hato U Blei u sngewbha mo ïa kita kiba lyngkhi bad ki bym seisoh? Bad shuwa ba ngin ïaid shakhmat ba ngin ïakren ïa kane ka topic, nga ngeit sha ngi la ïoh mad shibun ki jingkyrkhu lyngba kine ki lai tylli ki symbai ba ngi la dep ïakren ha kine ki taïew ba la dep. Bad ngi i sha kita ki comments ki jong phi ba phi ïoh mad ïa kita ka jingkyrkhu lyngba kane ka ktien ka jong U Blei. Bad hooid, katkum kane ka ktien ka jong U Blei ngi i ba kita ki lai tylli ki khyndew ki long ki bym seisoh. Hynrei haba ngi peit pat ha kane ka khyndew kaba saw, kaba long ka khyndew kaba bha, hei ba ha la bet uta u symbai, uta u symbai u da seisoh shisha ha kita ki 30, 60 bad 100 shah. Bad balei ki seisoh ruh, ka ktien ka jong U Blei ka la batai shai hangne ba ki long kita ki briew kiba pdiang ïa kata ka ktien. Ym tang ba ki ïohsngew, hynrei ruh ki long kita ki briew kiba pdiang ïa kata ka ktien. Bad kumjuh ruh ha kane ka sngi ngi sngewkmen ha kane ka studio ka jong ngi lah ban don ryngkat biang bad i Pastor Bantei bad kumjuh ruh i Pastor P. Mawlong, kiban batai shuh shuh ïa phi ïa kane ka ktien ka jong U Blei ha kane ka sngi, ba ka topic kaba ngi la ai, hato U Blei u sngewbha mo ïa kita kiba lyngkhi bad ki bym seisoh? Bad kane ka dei ka jingkylli nyngkong duh sha i Pastor Bantei ha kane ka sngi. Hei ba Pastor, phi lah ban pynshai ïa ngi bad kumjuh ruh ki nongpeit ha kane ka sngi, hato U Blei u sngewbha mo ha kita kiba lyngkhi bad ki bym seisoh? U Blei u long kum u kpa. Bad kum u kpa, lada u la bsa ïa ki khun naduh dang rit, u khmih lynti beit ba ynda la dei ka por, ki khun ki dei ban ïeng ha la ki jong ki kjat, bad ki dei ruh ban long kiba seisoh. Namar ynda la poi kata ka por, ba lada une u khun u pan shi pan na u kpa, u shaniah shi shaniah ha i pa, kaei kaei baroh pa shi pa. La ïoh lok ruh te, la ïoh khun ruh, hynrei pa shi pa. Phi tharai uta u kpa un sngewbha? Uta u kpa da lei lei ruh um sngewbha. Hynrei da ka jingbym banse u hap ban bsa ïa uta u khun. Namar ba uta u khun, wat lada u la pass, wat lada u la nang la stad, hynrei um trei te, um leh ei ei, um long productive, ne um long uba seisoh. Ka jingim jong u ka long kaba lyngkhi. Nga ngeit kum u kpa u sngewsih ïa kaba kum kata. Bad ka long kumjuh u Kpa jong ngi uba ha bneng ruh. Namar lada ngi la pdiang ïa u ba ngi long shisha kita ki khun jong u, ba ma u dei u Kpa jong ngi, u khmih lynti ïa ngi ruh ba ngin long kiba seisoh ha kaba kynja mynsiem. Namar U Jisu u kren ïa kane kawei, u ong ba uta uba trei u don hok ban bam. Te lada la pdiang ïa U Trai hynrei khlem trei, khlem leh ei ei, te kan myntoi ïa u. Lada don ka sniang ha ïing, ïa kaba la khmih lynti ba kan long kaba kharoi, kaba pynkha mo, khnang ba lah ban die kata ka sniang. Hynrei kata ka sniang ka long kaba lyngkhi, leh ïa u kata ka sniang, bha ba ot doh noh. Lada dei ka syiar, lane dei ka khyndew ruh shu buh, lada la rep, la tep ïa uta u symbai, la bet te la trei shitom, hynrei khlem mih ei ei, phi tharai kita ki nongrep kin sngewbha? Te dei hangta, ha kano kano ka bynta ruh, lada kam don ka jingseisoh, kaba mut kata ka jaka, lane uta u briew, lane kata ka jingri, ki long kiba lehnohei bad ki bym larkam, kaba mut ka dei tang ban shu kyntait noh ïa ki. Ka long kumjuh u briew uba la pdiang ïa U Trai, ba ka jingim ka jong u ka long ka jingim kaba khlem seisoh. Uta u briew da lei lei ruh un ym ïoh rung ha ka hima ka jong U Blei. U Jisu u ai ka nuksa, u ong ba u Kpa jong nga u long u nongsumar brisoh. Mo? U ong nga nga long u dieng sohwaiñ, u Kpa jong nga u long u nongsumar brisoh. Te lada kata ka tnat, lada haba ka la snoh ha nga, mo, ka dei ïa ngi haba ngi snoh ha U Jisu Khrist kum u dieng sohwaiñ. Bad lada ngim seisoh, u Kpa u leh aïu? U ngor noh ïa kata ka tnat. Ade kaba sngewkhor bha, u ngor noh syndon, u mait noh syndon bhut. Bad dei hangta ka Baibl ka kren ïa kata, ka ong ba ka tnat ka bym seisoh, la ngor noh ïa ka, ba la bret ïa ka ruh ha ding. Ha ding, ka ha ding ka kren ba ïa kaei? Ïa ka dujok ding hi. Te dei hangta, kata ka tnat ka bym saisoh ka dei ka tnat kaba ïap, bad ka tnat kaba ïap ka don beit ha ding. Te dei hangta bun ki briew ki shu long Khristan, tang ba lada kam don ka jingim pat ha kata ka jinglong Khristan khlem saisoh, te dei hangta kaba kut ka dei beit ka dujok ding. Te shu buh kumne ruh Pastor, tang shu lah ban ai ka phi dang kren ïa kata. Nga shu kwah ban kylli, shu mut ki dei ki briew kiba la pdiang ïa U Trai. Kim dei tang kito ki Khristan ba dei tang ha ka niam, hynrei shu buh ki dei ki briew kiba la pdiang ïa U Trai. Shisien ba la pdiang ïa U Trai em, 100% nga tip ïa kata ba kin long productive beit. Kam pher ki lah katno, tang ba ka don la ka jong ka jong ka capacity te, lane ka jong ka jong ka jinglah kaba ki lah. Te dei hangta ba ka ktien ka jong U Blei ka ong ba kita ki khyndew, haba ki la pdiang shisha ïa ka ktien, ka mut ki pdiang ïa U Trai, ki saisoh 30, 60, 100 shah. Te 30 kaba mut ha ki em ka dei beit ka 100%. Lehse ki don ki briew kiba shu wan jingïaseng. Kim nang ban kren, kim nang ban ïalap, hynrei ki don ïa ka jinglah ban invite ïa kiwei ban wan sha jingïaseng. Kata ka dei lehse ka 100% ka jong ki, ki lah beit tang kata. Hooid, ha ka jingshakri de peit ka dei ha khmat mo jong ki briew te i lah tang ita, 30%. Tang ba kata ka 30% ha ki pat em ka la dei ka 100%. Ki don lehse kiba kham nang pat ïa kata mo. Lehse ki khot ïa ki briew ruh, lehse ki nang ban rwai ruh, ki nang ban tem ruh mo, lane ki nang ban leh kine kitai ha ka jingshakri. Te dei hangta 60%, kim lah ban tam ruh ïa kata. Ba kata ka 60% ka jong ki ruh ka la dei ka 100%, namar ki la ai beit ïa ka 100% te ka jong ki ha kata ka jingshakri ka jong ki ïa U Trai. Ba ka 100% ka dei kata ba ki briew kiba long multiple mo, kiba lah ban leh kato, kato, kato. Bad ki ai beit ïa ka 100% ka jong ki ha ka jingshakri, ha kata ka jingim Khristan ka jong ki. Kata hi ka la dei ka 100 ka, na ka 100. Te dei ki don ki apostol, kiba peit kum ki apostol kiba khraw kum Petros ne u Paul ne kiwei kiwei ki hapoh ka ktien ka jong U Blei ngi i ba kine ki kham lah te, wat u Paul u thoh ïa ka Bible, almost 3/4 of the Bible, New Testament u thoh ma u. Mo, lai na ka saw bynta u thoh u Paul. Bad peit sha ka jingim jong, ka jingpeit jong ngi kum kiba ngeit, ani une to la dei sha u 100. 100. Hai. Peit Petros, lehse Petros um lah eh kata, lehse u dei 60, u thoh ar tylli shithi. Bad ka dei kata ba, hynrei ki don la ka jong ka jong category. Ba kaba mut i lada uno uno u ong nga la pdiang ïa U Trai. Bad da shisha nga kwah ban ong ïa phi, uno uno hi ba la pdiang ïa U Trai em, lada um seisoh, ka mut kata hi ka don ka jingartatien da hangta. Ïoh ba u shu ong ne. Hynrei na ki soh la ithuh phi ïa uta u dieng. Ong ka ktien jong U Blei. Namar ba ki ong ba kiba ïohsngew bad kiba pdiang de person to. Te daw long ngi hap sngewthuh bha te ïa kaei kaba U Trai u khot ïa ngi. Namar U Blei u khot beit ïa ngi ba ngin seisoh. Kata dei ka ktien beit ka jong U Blei. Ba U Blei kumba phi ong pastor to, ba u da kren khor, u da kren khor sha ïa kata. Un ngor noh, ba un thang noh ïa kita ki tnat bym seisoh ha kata ka ding. Te daw ha ka jingshakri haba ngi sngewthuh ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Bad kumba U Blei u la dep kren ïa kata. Ka dei beit ha ka jingim ka jong ngi ba nga lah ban ong ba kumno ngi lah ban seisoh, ka dei beit haba ngi ïaineh bad U Blei. Ba ngi lah ban ïaineh te ha kata kaei kaba U Blei u la ai kata ka capacity ïa ngi ba ngin ïaineh beit ha kata. Te daw kumba phi ai nuksa shaphang u Paul, ba phi ai nuksa shaphang u Petros. Hooid ki lah kata, hynrei ka capacity ka jong ki ka dei kata. Hynrei ha khmat jong U Blei pat kam dei kata 30, 60, 100. Hynrei ha khmat ka jong U Blei beit ka wan beit 100%. 100%. Te daw te ha ka jingim ka jong ngi em, nga sngewtynnat u Paul u ong ba ha ka jingtrei minot wat long phi kiba alia. Ba bunsien ïoh ngi long kiba alia, pastor. Ka dei kata. Kiba thnum. Ne kiba trei namar bym banse. Te daw ka ktien ka jong U Blei ka ong beit ïa ngi ba ngin long kiba shitrhem. Bad mo, katba ngi nang ïaid shaphang kane hato U Blei u sngewbha mo ha kita kiba lyngkhi bad kiba bym seisoh. Bad katba ngi nang ïaid sha kane ka topic, shu kwah ban kylli na phi mo, kumno ngi lah ban sei te ha kita ki 30, 60 bad 100 shah. Kaba nyngkong duh, kaba phi la ïakren, nga la sngap. Hooid, U Blei um sngewtynnat ïa kiba lyngkhi. Hynrei ngim kren ha kane ka por kiba lyngkhi kum ka briew. Hynrei ngi kren ha kane ka por ka jinglyngkhi kaba kynja mynsiem. Bad ka jinglyngkhi ha ka jingim. Wat lada ka briew ka bym ïoh khun, ka sngewthylli bha. Ka da pyrshang katba lah ba kan ïoh ki khun ki kti mo. Hynrei ki briew pat haba kynja mynsiem ngi pyrshang ne em kein. Phi ka daw ba mynne mo balei. Phin ïa kynmaw teng teng ïoh ngi don ha ka jaka ruh kaba ym dei. Phin ïa kynmaw ba u Elisha, haba u Elijah u leit khot ïa u, u dei nongrep na. Hynrei U Blei u khlem jied ïa u Elisha kum u nongrep. Lada u rep, u lah ban ïoh ïa ka bam. Hynrei U Blei u khot ïa u ban long nongïathuhlypa. Kaba mut hap rah noh ïa u na ka jaka rep sha ka jaka ba u long nongtheh um. Bad ha ka por ba u long nongtheh um, nga tharai baroh ki peit ïa u, ki ong une u long u briew u bym seisoh te. La i ba kam i don jingmut ïa ka jingim jong u. Hynrei hadien jong u Elijah, ka Baibl ka ong ba ka don ka jingpynsleh kaba arshah, ne ka jingai kaba arshah. Bad ngi ïohi hangta ïa ka hundredfold, ïa kaei kaba u Elijah u don u ïoh hundredfold shuh shuh plus jong u. Kata ka dei kaei kaei ba teng teng nga bad ma ngi lang teng teng ngim don ha ka jaka ba seisoh. Balei ngim lah ban seisoh, ïoh ngi hap ban check ruh ïa lade, ngi don ha ka jaka bym dei. Dei namar kata ka Baibl ka ong mo, phin ïehnoh ïa kito ki paralok lada phi don bad ba kynja pyrthei te. Mo, ka karop noh. Karop. Ka karop noh ïa ka jingmut jingpyrkhat ba ong ha ka ktien nongwei mo. Ne kaba pynthamula noh ïa ka jingmut ka jong ngi. Ïa kaei kaba ngi mut ngim leh shuh ïa kata. Ïa, dei namar kata ngi hap ban check ïa kata. Phi, ka dei ka nu symbai te la bet. Hynrei khyndew ba seisoh em, phi symbai haba bet em, symbai u hap long marwei. Phi, bun sien u briew em, um lah ban seisoh em namar u tieng ïa ka jinglong marwei. Dei kata u Jisu u ong ba phi duwai leit sha ka pulit ban shong marwei te. Hynrei ba bun sien u briew u pyrkhat ba ngan seisoh haba nga don bad kiba bun em. Haba don marwei. Dei namar kata u Elisha katba u dang rep, ki don kita ki masi bad u. Don kita kiba ïatreilang bad u. Don lut. Hynrei por ba khot u Elijah u hap don tang marwei bad u. Bad haduh ba kut u don marwei, dei namar kata u ïoh ïa kata ka jingpynsleh. Ha nga bad ha ngi lang ruh em ka jingpynsleh ne kaei kaei kaba kynja mynsiem kaban long kaba seisoh. Ka dei kata ka bynta ba ngi hap ban kynriah shuwa na ei ba ngi don. Lada ngim lah ban kynriah nangta namar ngi ïeit than ban shong sah hajuh te. Long kum mynta por thung kba kan. Ai nguh ïa U Blei mo ba la slap. Ïa te ki nongthung kba bapli ki la shriam te phi. Mo kba u heh bad u san ha ka um. U donkam ïa ka um. Hynrei kba por ba thung nyngkong um lah ban thung direct ha ka um. Hap sara shuwa ïa ka sha kawei pat ka jaka. Hynrei lada ka shong sah ha kata ka jaka em, kam lah ban seisoh. Hap rah ïa ka ba kan wan pat sha ka lyngkha. Mo sha kata ka pynthor kaba la pynjem, kata ka pynthor kaba don ka um, kata ka jingkylli ha kaba kynja mynsiem ruh. Ngi teng teng ha kaba kynja mynsiem em ngim lah ban seisoh, ngi sahkut sah. Namar ngi sahkut sah ha iti jaka ba bun. Ngim sngewthuh ïa ka individual calling. Ngim sngewthuh ïa ka jingkhot ka jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Ngim sngewthuh kaei ba kane ka ktien jong U Blei ka kren aïu ïa ngi. Ngi don namar i mei i pa kumta ter ter. Um dei namar jong ngi, dei namar kata ngim ïoh ei ei. Peit u Elisha ruh u ong te. U ong shah ïa nga ba ngan leit kren shuwa, leit khublei shuwa. U Elijah u ong nga leh aïu ïa me. Phi, ka dei kata te. U Blei ïa ngi un ym pynbor. Lada ngi kwah ban seisoh em, ngi hap ban nang ban pynkyrpang ïa lade. Kata kan wanrah ïa ngi. Nga shu ong mo, wat ha kaba kynja doh ruh, lada ka briew ka ong nga long kaba lyngkhi em, lada ka nang ban pynkyrpang ïa lade U Trai em, ngan ong phi u dei juh U Trai jong u Abraham, u dei juh U Trai ba mynta ruh. U Trai u lah te ban leh kam ba. Haba shisien u ai pla khun, balei um lah ban leh kam ba. Hynrei ka dei ban ngeit te. Te ki ong ngi ngeit. Ka jingngeit phi ngeit kat u Abraham. Kata dei ka jingkylli te. Ngeit kumba ngeit u Isak ba u da buh kti ïa ka Rebeka ba kan pun khun. Mynta ka lok ka ngeit u lok ba buaid. Kata ruh ym lah ban jia lano lano ruh ka kam ba. Namar ka tarjur ka khia shiliang da. Kam long kumjuh da. Te kita ki dei ki bynta bad U Blei u tip kham bha ruh. Ba ïoh don ruh teng teng ïoh ka por dang samla. Ki don lei ba ki phah duwai hadien la pynhap khun la ei ei kata ruh te nga kren kaba. Aïu te kynja mynsiem ruh U Blei u la kren. Teng teng ïa ngi ngi ngim kohnguh ha ka por ba dei. Phi, ka Baibl ka ong mo, ba ngi pule ngi sngewthuh kane kawei ba U Blei um duna briew te. Lada uwei u kyntait, U Blei u jied noh da uwei te. Phi, u Saul u kyntait ïa ka jingkhot ka jong U Blei, U Blei u ong ngam duna briew, u jied noh u David. U seisoh u David. Dei kata ka jingseisoh em, U Blei ïa nga kumba ong i pastor. U Blei ïa nga bad ïa ngi lang baroh ba u shna em, ïa ka ban seisoh te. Namar ngi dei symbai te. Ka jingmut jong symbai hi ban seisoh. Bad ka shong ha ka bor kumba la kren pastor mynne mo, la batai ka nuksa. Ban seisoh kaba kumno pat ka shong ha uta u symbai kan, ka bor jong uta u symbai kan. Ka dei kata pastor mo. Kumba phi la ong mo, sngewtynnat ba phi ai example te na u Elisha. Bad kumjuh ruh u Jisu Khrist ruh u kren ïa kata, ha kato ka kumno ba bit ban long synran. U Elisha te u ong ai ba nga leit kren shuwa nga ïa ki mei ki pa, khublei. Bad hangto ruh ba ki u Jisu ruh u khot ïa kita ki synran te, kita ki juh ki synran ruh ki ong ai ba ngi leit ban khublei shuwa ïa ki bahaïing bahasem. Te ai ba nga leit ban tep shuwa ïa u kpa jong nga. Bad U Jisu u la ong to, u shisien ba la buh ïa ka kti ha kaba lur, um bet ban phai dien. Bad ka dei kata te, bad balei bunsien ngim lah ban seisoh ïa ka dei kata ne. Ba ngim buh nyngkong duh ïa U Trai ha ka jingim ka jong ngi. Phi, ka jingseisoh, kumba ong ma phi, ka dei, ïoh ngim buh shuwa ïa U Trai. Ki don bun bah ki briew da ki seisoh. Hynrei phi te ngan ai nuksa. Ki compare noh ïa u soh jong lade bad u soh jong kiwei te. Dei hangta la dep ai te 30, 60 100. Haba ïa U Trai ïa phi la pynlong phi ban long 30 te. Phi kwah ban pynlong 60 em, phin shu sngewsih sah. Namar phi kwah ban long kum kiwei. Kum kiwei. Dei kata, ba kata ka pharshi shaphang ka talent ruh mo pastor. U khlem ai kumjuh. Kumjuh. Mo pastor. U ai uwei. San. Uwei san, ar, iwei. Ngi hap ban sngewthuh te ïa lade. Kaei kaba ngi don, ka dei kata. Mo pastor, khyndiat phin batai shaphang ka talent. Hangto U Jisu u ai ka nuksa, u ong ba u don u kynrad, u ong ngan leit jingleit sha kaba jngai. Hynrei u ai uta u shakri uba nyngkong san ki talent, uba ar u ai ar, bad uba khatduh u ai tang kawei ka talent. Bad u expect beit lane u khmih lynti ba kine baroh lai kin trei shitom halor kata kaba u la ai, ba kin seisoh. Ba dei nta u ong, da nga la wan na kata ka jingleit jingleit jong nga, ngan sa pan jingkheiñ ïa phi. U khlem ong ba ngan sa shu, okay, phi leh katba mon. Lane phi lah ruh biang, ym lah ruh biang ngi, em. U Trai u khlem ong kumta, u kynrad u khlem ong, peit shane, ynda nga la wan u la dep ithuh lypa, u ong ngan sa pan jingkheiñ na phi. Ba kata hi ka dei ka khubor kaba khraw na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Ba kata ka dei ka khubor kaba khraw. Namar ba U Trai nga tip u la ai te ïa ka talent ïa phi ruh. Lehse ka lah ban dei kata ka san ka dei ka 100%. Ka ar lehse ka lah ban dei ka 60%. Ba kata kaba don tang iwei ka lah ban dei ka 30%. U Trai u expect beit, u khmih lynti ïa ka jingpynroi. Namar U Jisu ruh haba wan sha ka pyrthei u ong, "I've come to do my Father's business." Nga la wan ban leh ïa ka kam ka jong U Kpa. Kat U Jisu ruh u trei. U Adam ruh ha ka kper Eden u trei. Bad u expect ïa ngi ruh ba ngin trei halor kita ki jingai ïa kaba U Trai u la ai. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, lada phi expect ban rung sha bneng em, phin ym lah ban rung sha bneng lymda phi dei kiba trei. Ki briew kiba jaituh, ngi ïakren na ka por sha ka por, ki briew kiba jaituh em kin ym lah ban ïoh jingkyrkhu hangne khyndew, wat khmih lynti ïa ka bneng lei. Te dei hangta lada phi la ïoh ïa U Trai, phi donkam ban leh ei ei. Bunsien kumba U Trai u kren ïa ka balang hapoh Ephesus ruh mo, tang ba kren ïa ka jingïeit ruh te. Nyngkong la ïoh la kmen, hynrei ki down battery noh. La kum blad noh kata ka jingïeit. Khlem roi te. Bad bunsien ka long kumta hi ruh, nyngkong la ïoh ïa kaba khlaiñ eh, hynrei ha ka jaka katba nang ïaid, dei ma nang khlaiñ, dei ma nang roi, hynrei la nang duna, nang duna, nang duna pynban. Ba nga sngew kum ki bangeit haba ngi la ïoh ïa kaba khyndiat, ngi hap ban trei shitom haduh katta katta ba ngi hap ban pynroi ïa kane ka jingai kaba U Trai u ai. Te dei te lada phi ïoh ïa jingai ïa ba khyndiat eh ruh, lehse mo phi don talent tang ban pynkhuid paikhana hi mane ruh. Mo? Ne phin sar phyllaw shuwa ba kin wan jingïaseng ki briew. Nai ap eh tang ïa u chowkidar, ne nai ap eh tang ïa kita mo, kiba la buh, hynrei lada phi don talent tang ban decorate ruh te, ban buh ïa kine ki syntiew kiei. Ai nguh ïa U Blei namar kata, phim nang ban kren, phim nang ban leh da kiwei ki kam, leh. Trei minot ïa kata. Phi nang ban pynbeit ben ruh ïa mane, pynbeit. Ïaroh ïa U Trai. Namar U Trai hi lada phi leh hok ïa kata, kynmaw ha khmat jong U Blei ka dei ba ka shispah ïa kaba phi la leh na ka bynta jong u. Lada phi la leh naduh ka mynsiem. Wat ong ni ngam nang kumba ong naduh mynne ngi ïa nujor ïa lade bad kiwei. Long ka dei kata, long ba pynsniew ki ba ka dei ba ki nujor. Nujor. Long ki kwah ïa kaei ba U Blei u kham ai te ka jingim ka jong ki. Long ka dei kata, long ngi hap sngewthuh ruh mo ba ki synran baroh ruh kim long kumjuh. Kumba i pastor i ju ïathuh ïa kata. Ba i kwah ban tem drum, mar don ba tem drum de. Te ka dei kata. Ka la don na kawei ka por ba ngi ïaid lynti na tu na jingtep mo. Ngi i shai da ki jingtep kiba itynnad, kiba la ñiad rong, kiba la pushara bha, ki don kiba rit, ki don kiba heh, ki don kiba la kham pynlut da ki maw marble, da ki tiles, la itynnad bha. Shisha da peit na jrong ka itynnad haduh katta katta, hynrei kaba shapoh ka don kaba pyut. Bad hangta ba pyut ruh ngi ïakren ïa kata ba don shibun ki talent ïa kaba la pyut lang ruh hangta. Te dei hangta, U Blei haba u ai ki talent, ka dei ïa ngi ban pyndonkam katba ngi dang im. Ym dei lada ngi shu don ïa ka talent khlem leh ei ei, bad ha kaba kut, ka shu kut ha lum jingtep, nga ngeit ba U Blei u bitar ïa kata. U bitar. Ka dei kata. Lada phi ïoh ïa ka talent te, wat nym kwah eh ïa ka fame and name. Ba ki briew kin ïohi ïa phi ba phi leh kumta, ba phi leh kumta. Bun sien ki briew ki compare ïa lade, kumba la ong naduh mynne, ngi nujor ba ngi kwah beit ban don ha kata ka limelight, ne ba ngin don beit hangtei hajrong, ba ki briew kin ïohi, ba ki briew kin appreciate, ba ki briew kin ïaroh te, kin ani kat itai, ani kat itai. Phi sngew beit teng teng ba kata ka jingtrei kaba rieh ka jong phi, ïa kaba ki briew kim ïohi, ka long lehnohei te ïa phi. Dei hangta lada ai ka kam, lehse kum ka kam volunteer, ban ïa pynpeit traffic ne ne ban ïa leh ki kam kiba ki briew kim ïohi, phi sngew beit ka dei ka kam poh kata. Kynmaw ïa kane, ba phim donkam te ba ki briew kin ïaroh ïa phi. Hynrei kaba kham kongsan ka dei, hato U Trai u ïaroh ne um ïaroh ïa phi. Te ka dei kata, ha kaba khatduh eh, ym dei ba ki briew kin judge ïa phi, hynrei dei U Blei uban sa bishar ïa phi. Te dei hangta haba U Blei u bishar ïa phi, hato un ai ïa ka nam babha ne ka nam kaba sniew ïa phi. Te dei hangta, lehse phi dang ïa khynnah, lehse phi dang ïa samla ha kata ka jingshakri ka jong phi, phi dang pdiang ïa U Trai, ba phi kwah beit ban don beit halor, kata shi long ka tendency mo. Ka don beit kata ka jinglong kum u briew, ïa kaba ngi kwah beit ïa ka popularity, ïa ka nam, ïa ka burom, ïa ka jingïaroh na ki briew. Te dei hangta ba ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa kata, ba u Petros ruh mo, ba U Jisu u kren ïa kata, u ong ba me kham lah te ïa kiei kiei jong ki briew ban ïa kata kaba ka jong U Blei. Nga kynmaw kane ka por na u Ïoannis, kane ka lynnong kaba 12, kane ka dkhot kaba 42, 43 ka ong, la kumta ruh bun ki nongsynshar ruh ki la ngeit ha u, hynrei namar kita ki Pharisi kim ïaphla ïa kata, ïoh ba kyntait noh ïa ki na ka synagog. Naba ki ïa ïeit ïa ka jingïaroh jong ki briew khamtam ban ïa ka jingïaroh ka jong U Blei. Te dei hangta, namar ba kiwei kim pdiang ïa kata, phi ruh phi ong ka dei eh tang ba mano, ba ki briew kim ïohi te ïa kata, ba ki briew kim pdiang te ïa kata. Te dei hangta phi ruh phi kwah beit ïa kata, ba ki briew kin pdiang, ba ki briew kin ïaroh, ba ki briew, kin, ani, kin pynkhraw ïa phi. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, kine ki briew ki ïeit ïa ka jingïaroh ka jong ki briew, ym ïa ka jingïaroh ka jong U Blei. Te dei hangta kwah ban ong ïa phi, wat kwah ïa ka jingïaroh na ki briew. Namar ka jong ki briew ka long tang shipor. Hynrei ka jingïaroh na U Blei ka long bymjukut. Amen. Phi kwah ïa ka jingïaroh na ki briew ne phi kwah ïa ka jingïaroh na U Trai? Te ka dei kata, jied ma phi kane ka sngi. Bad ngi sngew beit ïa kata ba ngi da kwah eh ruh ba lada phi don ïa ka talent kaba rit bha ha ka jingïaseng bad ha ka jingshakri, mo, don lehse ki ban pynïaid ïa ka projector. Ym don ba i te mano kumno te ka projector ka ïaid. Kumno ka, mano ba pynmih ïa ki lyrics. Ym don ba i. Hynrei U Blei u i ïa phi. U Blei u i ïa kata ka jingtrei minot ka jong phi, u i ïa kata ka jingtrei shitom ka jong phi. Lada ki pastor kim ïaroh, lada ki briew kim ïaroh ruh, hynrei U Blei te u ïaroh ïa phi. Amen. Te dei hangta wat nym kwah ïa kata ka limelight, ïa kaba ki briew kin ïaroh ïa phi. Namar ki briew ki lah ban change ruh. Kumba ka jia ïa u Paul, ynda haba la pait tu ka lieng, ynda la puh tu bseiñ, ki briew ki ong ani ka kput kam shym la ïeh ïa u. Mo, haduh ba une u bseiñ u da puh ïa u, ba un da ïap noh ruh, ki da ong ïa u ba u dei uwei na ki dakaid kiba khraw, u dei u nongpynïap briew. Ki da beiñ, ki da khoh, ki da ïoh ïa kata ka wrong impression ïa u Paul. Ba ki da isih shisha ïa u, ba ki da khmih lynti shisha ïa u ba un ïap noh. Hynrei haba u khlem ïap, ki kylla ktien bad ki ong, imat shisha une u la dei U Blei. Ba ka dei kata ki briew ki kylla beit. Ta ka daw, wat ju kwah ïa ki jingïaroh jong ki briew. Ai ba U Blei un ïaroh ïa phi. Amen. Lada phi don i talent iba tang khyndiat ruh, pyndonkam hok ïa ita i talent. Lada phi ïoh kham bun, praise the Lord, ïoh kham bun ruh, ïaroh ïa U Trai. Hynrei to ai kata ka 100% ka jong phi ha kaba phi shakri ïa U Blei. Ka dei kata, Pastor, ba phi kren ïa kata ba bun sien kum ki briew ngi nujor te. Bad hynrei ngim tip pat ïa kaba lyndet, ïa kaei ba ki la trei na bynta U Blei. Ngi i beit ïa kitei hangtei te, ngim tip ïa kaba shuwa jong katei. Long kata te ba bun sien ki briew ki Kumba long ma phi kan. Mano ba i phi, ba phi, naduh ba sdang Healing Festival haduh da kut. First man ban poi ha madan, the last man ban ïeh ka madan, dei ma phi. Long kata, long pastor, long ïa kren ïa kata te, shu buh ïa kata. Ma bun sien kum ki briew te, kum ong phi, ki kwah ban peit beit ïa kata hajrong te, kum ka limelight, ka fame, kata ban long popularity, kata te. Hynrei ban poi ïa kata ka jaka em hap trei te. Kam dei kaba shu wan beit kumto te. Kumba i pastor mynne ai example na u Elisha. U Elisha ban ïoh ïa kato ka double anointing, ka double portion of anointing te. u hap u theh um ha kti jong Elisha. Ka Baibl ka kren ïa kata, kane ka ktien ïa phi, lada U Blei u la lah ban shaniah ha i barit, u nang pynkhraw ka. Ka dei kata ka long ba ngin ym ïanujor te. Ma U Blei u la khot beit ïa phi. Mut phi, U Blei haba u khot ïa phi, u don la ka jong ka jingthmu, u don la ka jong ka vision na bynta jong phi. Bad wat nym kwah ban peit ïa kaei kaba ki briew ki kwah. Kumba pastor la ai nuksa. Ba i ba tem drom, ma i ruh kwah tem drom. Hynrei U Blei kham khot i ban tem drom. Ka dei kata te pastor long. Kumjuh ruh ba ngi peit kine ki synran ki jong U Jisu. U khot ki 12 ngut, hynrei baroh 12 ngut kim don ha kajuh ka jingai te. Ki don la ka jong ka jong. Long kumba kane ka ktien na phi pastor, kumba wat U Jisu te. Na ki 12 ngut ki synran, u pynkyrpang ïa ki lai ngut, ïa u Petros, Ïoannis bad Jakob. Phi, lada kito kiwei ki synran na, shu pyrkhat phi u wan u Petros, u ïathuh ïa ki synran ban ïohi, khamtam ba ïohi ïa U Jisu, ïa u Elijah bad ïa u Moses. Mo ka jingpynkylla dur ïa U Trai ha ka burom. Trai kito kiwei synran dom ruh phi. Na, Jisu la ïalam tang kine ki lai ngut. Favoritism, ma. La kham leh shiliang khmat. La leh shiliang khmat ïa ngi pat, ym ïalam pat phin da kynmaw ruh hato ba leit ban duwai namar kata ka khynnah kaba 12 snem, kaba la ïap. Ïalam tang lai ngut. Lai ngut. Bad hynrei kine ki synran pat kim don te ka jingshrut. Ka long ruh ha kaba ïa duwai ruh ha kper Gethsemane, u khot tang lai ngut. Hooid. Kim don te ka jingshrut. Kam don kaei kaei ka jingïapher. Ym tang kata. Shu pyrkhat ma phi. U Petros u ïalam ïa ka jingshakri, une u Petros u la len lai sien ïa U Trai. Mano na ki synran kin pynhapoh ha khmat jong u? Mynta da dei, um don mano mano U Trai ban pdiang. Hynrei ha kito phin ïohi ba ki synran em, ki kloi ïa ka ban pynhapoh ban ïatrei lang na ka bynta ka hima U Blei. Kim im namar ïa lade te, ka burom briew, ki im namar ka hima U Blei. Ba teng teng ngim lah ban seisoh em, ka daw ka dei kata, ba namar ngi im namar ïa lade kein. Ka dei kata sa. Ngim im namar jong kiwei kein. Shu pyrkhat ma phi ngan ai nuksa shaphang iwei jait jhur ba ngi ju bam mo. Presbin. Presbin so sarong te lade ïoh ngam donkam kito ki dieng ïap. Ba kan pur. Trai la ai ban seisoh. Shuh la. Te ba bun ba em balei kim seisoh namar kim kwah ïa ka jingïatreilang jong kiwei. Bad ki sngew ba nga kham khraw hooid da peit. Presbin dei ba im. Tu dieng dei ba ïap. Ïap. Hynrei khlem tu dieng ïap. Ne presbin um lah ban seisoh. Ka long kumjuh ruh ma ngi ruh. Ïa kaba ngin seisoh, ngi donkam lang ïa kiwei ha ka jingim jong ngi kein. Ka dei kata, ka donkam ïa ka jingkyrshan lang. Ka long ma ha ïing ha sem ruh kein. Donkam ita ïa ka jingkyrshan iwei iwei. Kpa u don la ka jong ka role, kmie ka don la ka jong ka role, ki khun ki don la ka jong ka role. Mo, la ka jong ka jong ka bynta te ha ka longïing. Te lada ki khun ki kwah ban leh kpa te. Te kpa pat un leh kumno pat. Ne ka kmie lada ka kwah ban leh kpa. Te kan leh kumno pat. Te ka dei kata. Ngi hap ban sngewthuh. Ba dei hangta ba mynta kum ngi kren shaphang ka jingseisoh ba ki briew kim kwah ban sdang da kaba rit. Lane ban pynhapoh shuwa ino ino. Kwah direct beit shatei. Te ka ktien ka jong U Blei ruh mo pastor ka ïathuh ïa ngi ba ki synran ruh ki hap ban pynrit shuwa ha khmat jong U Jisu. Wat u Paul uba la ïohi direct ïa U Jisu ruh u hap ban pynrit hapoh jong kine ki apostol. Ba dei hangta ba U Trai u kyntiew ïa u, bad U Trai u sa pyndonkam ïa ka jingim ka jong u. Phi, bad, phi dap mo ba shim ïa u na ktien na phi pastor. Kumba ïa u Paul da khlem pynbaptis da kine ki apostol da, ban pynbaptis ma da u Ananias. La la u nang nga kat u Pharisi, balei me wan me. Phi u pynrit, u pynkohnguh ïa lade da. La poi sa shata lei te U Jisu lei la pynbaptis ïa u da u Ïoannis. Lade u Ïoannis u tip ïa kata, u ong nga tang ïa ka juti jong u ngam long te ban ktah, wat tang ban bat ruh ngam long. U tip ïa ka jingkhraw ka jong U Jisu. Ani, u ong une un pynbaptis da ka ding bad U Mynsiem Bakhuid. Hynrei wat la katta U Jisu ba khraw katta te, wan ban pyndem ha khmat jong une u briew ïa kaba ma u u la thaw. Ta ruh ha wah Jordan da. Ka jawah kaba jaiñ kaba. Da dei da kiwei ki wah ruh biang ngi. U Jisu, ba kren ïa kata mo. Long ka dei kata long bunsien pastor mo, kumba ngi kren shaphang ban seisoh. Bad ban seisoh te ïa u symbai donkam beit ban bet. Bad haba bet ïa u symbai, ka dei beit ka por kaba shim por. Ym lah ban ong ba mar syn bet lashai ka lashai la seisoh. Ma ka hap ïaid ka process, ka hap ïaid ka procedure ïa kata ruh. Kumjuh ruh mo kumba ngi ïakren shaphang ki synran. Bad ki synran ruh ym dei ba ong mar syn la long bad U Jisu Khrist ki la ïoh noh ka bor, ki la ïoh diang noh. Em, mut ki hap ïaid bad U Trai. U Trai u hikai ïa ki. Na kata ka jinglong rit te ka jong u, u da kumba U Jisu u ong hi ruh, ma ngam shym la wan sha kane ka pyrthei ba ngan shah shakri, hynrei ma ngan shakri. Bad ka dei kata ruh te ba ngi kwah ban seisoh ha ka jingim ka jong ngi. Ngi dei ban sngewthuh ba ka jingim ka jong ngi ka dei ba ngin shakri. Ym dei ban shah shakri. Ym dei ban shah shakri. Ngi dei ban shakri, mut ka dei ban sdang beit naduh kato ka tynrai te. Ban dei ba bunsien pat ngim lah te namar balei ngi lah, namar ngi nujor noh kumba ngi ïakren. Phi ngi expect beit ba ngin seisoh shispah sah te. Nga don ha ïing mo. Don tu dieng sohphoh Khasi. Nga i mynta u snem u sei khyndiat u soh. Lashai snem u sei soh shibun. Shibun. Tu wei snem u seisoh khyndiat biang. U long kumta ta ka process. Hynrei um sangeh ïa ka ban seisoh. Ka long kumjuh ruh jingim jong ngi ta. Nga ïohi tu Soham ka Shillong nuksa bha ïa ka jingim. Lah ba mynta nga seisoh tang khyndiat ta, 30 shah lah ban ong. Mano ba tip la shim snem nga lah ban poi sha 60 ta. Lano ba tip kata ka por ban wan 100, lano nga tip nga wan biang sha ka 30 shah ta. Phi ngim tip, peit bha ha ka jinglong pyrthei, phim tip kaei kaban sa long. Hynrei tang kawei ngi thikna bha, ba ka jingseisoh te ngin don. Lah ba ngim seisoh 100 shah mynta. Hynrei 30 te ngin sei beit te. Kan sa poi ka por ba ngin sa sei 100 ruh. Kumba ngi la ïakren ruh mynne mo. Kata kaba seisoh, kum mynta iti ba wan lam jingïaseng ïa. Ka lah ban long te. Mano ba tip pat, hadien 20 ne 30 snem. Phi ka la long man nongïalap te ka jingïaseng ruh. Phi hap ban ap te ka por. Hynrei ka jingseisoh, ka dei jingthikna ïa ngi iwei pa iwei briew. Haba U Blei u thaw ïa ngi, u la ai sngewbha da ka talent te, ka gift te, phin da pule Salm 139 mo, ngin ïa pule ne ka por. Katno kiba kordor ïa nga, A U Blei, ki long ki jingpyrkhat jong me ruh. Katno kaba khraw ka jinglum jong ki. Phi U Blei u la don lypa te ban pyrkhat. Hato sa mano mano ba ngin ïatrei ba khlem da pyrkhat seisoh. Ngi don mo ha kano kano ka bynta ba kynja doh te, ba ngin leh, ba ngin ong ba ngin ai seisoh. Ngi leh beit ban seisoh. Hynrei ba ngi kylla long pat ki briew ki bym seisoh ka dei ka daw jong ngi hi. Kam dei namar ka daw ba U Blei. Teng teng ki briew ki ong dei jingim jong nga ba long kumne, U Blei kumta, em, U Blei u la thaw ïa ngi ban seisoh. Ka dei jong ngi tang ban ap. Dei ïa ngi, ym dei ban thnum, ym dei ban ïanujor bad kiwei, ym dei ban ïa ong ithei i long kumthei te nga ruh nga dei ban long lang, em, ngi hap ban ap ïa ka por la jong. Lada ym seisoh ruh, ka ktien jong U Blei ka ong mo, U Trai u wan wad soh ha ki lai tylli ki snem. Lada ym sei ruh ong ap sa shi snem ngan pynsei te. Ka dei kata, ka mut kam don uwei u briew ruh ïa kaba U Blei u la thaw ba um don ei ei. U don beit, at least lada ym don shibun ruh hynrei khyndiat te u don. Kumba la ïakren mynne ba lada ym don kata ka san ne ka ar ruh, hynrei iwei te don ïa. Iwei te don ïa. Phi pule ne ka por mo pastor, na u Lukas lynnong ba 13. Ka ong kumne. U la kren ïa kane ka pharshi, uwei u briew u la don u dieng dumbur. Ïa uba u la thung ha ka bri soh jong u, bad u la wan wad soh ha u. Te um shem ei ei, te u la ong ïa u nongsumar bri soh. Ha khmih kine ki lai snem nga wan wad soh ha une u dieng dumbur. Te ngam shem satia. To khet noh ïa u, balei ba u pynlehnoh ei ruh ïa ka khyndew. U da ïathuh te u la ong ha u, ko Trai, to ïeh ïa u sa kane ka snem ruh, tad ynda ngan tih sawdong ïa u, bad ngan ai sboh ruh lada un seisoh te bha, hynrei lym kumta men sa khet noh ïa u. Phi kynmaw ne em Jisu u leit, u ki synran jong u ruh i tu dieng dumbur bym seisoh. Te U Trai u da tim ïa u. Te U Trai u isih ïa ki briew ki bym seisoh. U da bitar, namar u la dep ai te ïa ka jinglah. U la dep ai ïa ka jinglah, ba lada kim lah ban bear fruits, lada kim lah ban seisoh. Te kumta u tim noh syndon hi. Ba ka dei kata kane ka jinghikai kane ka sngi, kwah ban ong ïa phi. Ba lada phi phim seisoh em ha ka jingshakri. Ngim khmih lynti, lane U Trai um khmih lynti kata kaba 100 te, at least 1% te. Hap seisoh hi, da long kumno kumno, ba kata ka 1% ka jong phi ruh to ai ba kan long beit ka 100 ka jong phi pat. Ïa kaba phi aiti lut ïa lade ha ita iba khyndiat ïa kaba phi ïoh. Don ki briew kiba kum hangne ka jingshakri. Kim nang ban leh ei, hynrei ki wan sha ka jingïaseng duwai, kim ju pep. Ki nang ban duwai. Ki nang ban ïasaid. Ki ai ïa ka 100%, ki poi shuwa ïa ka por. Bad kim ju miss. Ym don ba i kata. Ma bun sien ki nongduwai ki dei kita ïa kaba ka long thik kum ki doktor dok jem shapoh te. Ym don ba i, hynrei lada ym don ma ki, kane ka met kan function kumno. Kam lah te ban im. Te dei ta ym don ba ïaroh hi ruh ïa ki, ym don ba ïohi hi ruh ïa ki, kum ka jabieng mano ba ïohi, mo ym don ba ïohi. Lehse phi lah ban dei ka jabieng, phi lah ban dei kidney lane mo khlai ne tor, ba kumno kumno ruh. Ka dei ka jingshakri kaba shapoh ka jong phi. Hynrei ka dei ka jingshakri kaba donkam eh. Ta ka daw lada U Blei u la khot ïa phi ruh ka jingduwai, shakri hok ïa kata ka jingduwai, ai beit ïa ka 100% ka jong phi. Ba nga ngeit U Trai em, un sa ai nong ïa phi, ym dei ki briew kin ai nong. Lym ka ïing ruh te, ka ïing mano ba i ka foundation, ym i. La tep te shapoh. Ki briew dei ïaroh te kin ïaroh beit ka ïing, ani jingitynnad. Lada ym don ba kato. Ka foundation ba skhem itynnad i tharai. Kata kai. Hynrei U Trai jong ngi te u ïaroh ïa kata ka foundation. U ong lada u briew ba ïohsngew ïa ka ktien bad uba leh ïa ki, yn tharai u kum u briew ba stad ba la tei ïa ka ïing halor mawsiang. U kren ïa ka foundation. U kren ïa kata kaba rieh te, um kren ïa kata kaba paw. Te dei hangta lada wan ki slap, lada wan kita ki jingshlei, lada wan kita ki lyer. Kam lei lei namar ba ka biang ka foundation. Ka dei kata. Ka dei kata, pastor, phi kren ïa kata mo ba haba don hapdeng jong ngi kiba peit ïoh phi dei kiba trei na kaba rieh. Ïaineh kata. Ka jingai ruh te. Ka dei kata. Hooid. Ïaineh kata, U Trai u ïohi kato ka jingtrei ka jong phi. Wat la ym don mano mano ba ïohi ruh U Trai u ïohi te. Bad U Trai un ai nong te ka jingtrei ka jong phi, bad U Trai un pynseisoh te. La kren shai u ong beit, ïa kata kaba phi leh ha kaba rieh ngan ai nong ha kaba paw. Kaba paw. Ka dei sha kata. Bad ka dei beit tang ka jingpynkohnguh. Haba phi la ïohsngew phi la pdiang, ka dei beit kata ki la pynkohnguh te, ba ki la ïohsngew ki la pdiang, ba ki la pynkohnguh, ba ki la pynkohnguh. Nga ngeit kynthei ba kita ki soh. Ka dei. Mo kumba pynkohnguh Abraham ma, haba ka jingkhot ka jong U Blei. Nyngkong u khot shuwa tang ban mih na ka shnong ka jong u kpa. U pynkohnguh. Bad hadien kata, u sa sdang te ban kyrkhu. Kumba ong pastor, hadien katto snem ka wan 30, hadien katto snem wan 60. U sa sei te kata ki 100 shah ka jong u. Ka dei kata ka jingim ka jong ngi ruh. Phi, kaei kaei kaba ngi leh ha kaba rieh yn sa ai nong ha kaba paw. Lada ym paw hangne ha pyrthei ruh, hynrei ha bneng te sa paw. Paw. Ka long kumba ong phi pastor shaphang ka jingai te. Ki don ki briew pat ju ïeng ïalap. Hynrei ki kyrshan ïa ka jingïalap te. Jingïalap. Phi uta uba bet bad uta uba ot ïoh ngan ong kumjuh te. Ki leh kmen lang kumjuh te. Lah ba ngi nangne mo, ngi sngewthuh bad ka jingshakri. Lada ym don nongïakyrshan lang te shano ngin ïalap. Ka dei kata. Ki ïakyrshan, ki ai lang, hooid kim paw. Kim paw. Bad khamtam eh, mo teng teng sha ïa don ruh mo, balei ym pynpaw kyrteng, ngim kwah, namar ka Baibl ka khang ïa kata. Ba ki don ki briew kim ju kwah hi ruh. Kita kiba sngewthuh ïa ka ktien jong U Blei kim ju kwah ban pynpaw kyrteng. Lada kita kiba kwah ban pynpaw kyrteng ruh ngim treh hi ruh ban shim. Namar balei la ïoh nong noh ha kane ka pyrthei te. Phi, ngi ïohi pat U Trai u kyrkhu te ïa ki. Ngi ïohi ka jingsuk, ka jingkmen U Trai, ngi ïohi ruh katto katne ngut kumno U Blei u wad ïa ka longïing jong ki saiñdur biang. Ka dei kata. Saiñdur biang, ki ong mynshuwa ngi heh ka business. Ngim ju ai sha U Blei. Mynta ngi la rit, naduh ba sdang pat ban ai U Blei, hooid ka business ka pat ïar. Hynrei ngi ïohi ka longïing pat ka la skhem. Ka dei kata te ki sdang ban sngewthuh, kim ong ïa ngi, pastor ai ngi pulpit, pastor ai ngi. Hynrei ki shakri da kaba rieh bad phi te ki da wan shong syllok ruh. 5 minit kin da rung eh kamra. Ym donkam eh. Namar ki sngewthuh ki kwah ban long shakri ba rieh. Kata te ka dei. Bad ki seisoh bad ki ïohi ïa uta u soh ha kata ka jingim ka jong ki, ha kata ka area ka jong ki, ha ka jingpynkhiah ka jong ki, ba U Trai u leh ki kam bah te. Ka dei. Kam dei eh baroh ba ngin long beit nongphla tang na kane. Kumno yn phah te? Kumno yn phah te lada ym don nongleit? Bad kumno yn leit lada ym don nongphah? Phah. Ka dei. Ngi lah ban long kumta te. Dei ngi hap ban sngewthuh, dei kata nga ong ïa phi. Ki don pat ha kane ka pyrthei em ki sngew ba nga don ka pisa nga hi ngan ïalap. Ïoh phim dei U Blei khlem khot te u phah ïa phi ban long nongphah te. Ki don pat em, ki dei ki nongïalap ki ong ngam donkam ïano ïano. Kumno phin leit? Ki donkam te. Donkam. Namar U Trai balei u pynlong kumta, U Trai u lah lut ban leh. Lada ngi biang lut ha lade em ngin sa sarong. Ka dei kata sa. Bad ngin ym nang ban burom ïa kiwei. Bad shisien ba ngim nang ban burom ïa kiwei em. Lada ïa U Blei ïa ba ngim ïohi te ngi ong ngi ïeit. Hynrei ïa une ba ngi ïohi pat ngi ong ngim ïeit te ïa u. Kata ka la pyni lada ïa U Blei bym ïohi ngi ong burom, ïa une ba ïohi pat ngim burom pat. Ka dei namar kata ha ka jingshakri ngi donkam lang te. Ngi ïohi ba bun ym tang kata. Wat kito kiba ïeng ban ap kali da wan jingïaseng. Bapli kito lei jingïaseng ruh ym ïoh rung. Ïoh shong. Bapli kim tip ruh kren ïa u da kli, ai kren ïa u teng teng ma shi kli. Tip. Hynrei ki wan jingïaseng. Hato U Blei un ym ai, un ym kyrkhu ïa ki, un ym ai ka nong ïa ki, un ai beit te. Ka dei kata la la ka jong ka level, la la ka jong ka bynta ka phi. Da pyrkhat ka don ka jingktah ka jingsngewsih. Mo. Ngi kwah eh ban kyrshan missionary. Ym don tang shane pat ban sei. Phi, pastor, ba kren ïa kata em, kane ka ktien ïa phi, ba kata ka long, phin da peit ïa kane ka ri ka jong ngi em, U Blei em, u la ai, ym dei tang san u ai 10 te. Ki jingkyrkhu ha baroh ki bynta. Ka marpoh khyndew ka don hangne. Ka lyer ka biang, ka um ka biang, ka khyndew ka biang, ban thung ei ei ruh long beit. Shane la ki jong ki jingthung, sha Bhoi la ki jong, sha War lane sha kylleng kylleng ngi i ba ka khyndew ka bha haduh katta katta. Lada ngam bakla nga don uwei u scientist ba wan napoh na Israel u ong, lada ngi ïoh ïa ka Meghalaya em ka ri kum ka ri te. Lada ngi ïoh ka area kat ka Meghalaya bad ka jingseisoh kum Meghalaya ngi lah ban bsa ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar u Israel hangtai um don jingseisoh, dei khyndew shyiap suda. Still then u lah ban pynseisoh te to ka khyndew. Nga sngew kitai ki ïoh tang kawei te, hynrei ki lah ban pynroi te kata. Hynrei ngi hangne pat ngi ba la ïoh ka 100 ngim leh ei. Te dei tang ngi kylla kawei. Ngi kylla kawei bad ngi tep noh ruh ïa kata. Ka dei kata. Pyrkhat seh hangne, da dei ka kam kai, katno klur ka mih pisa. Ani, kam kai, ani, katno no hajar em, ka pisa ka mih beit, ka poi beit, ki ïa don beit hi ban ai ruh. Hynrei na bynta U Blei pat. Teng teng dang ïa ai te, 5 tyngka, 10 tyngka ruh. Kata ïa sor. Te, ka long kaba U Trai nga sngew, lada u la kyrkhu ïa kane ka ri ka jong ngi. Ngi hap ban kyrkhu ïa U Trai ruh ha ka 100 shah. Lada dei kaba 100 ngi hap ai bad kaba 100. Lada ka dei kaba 50 ka dei 50. Ngi hap ban trei kumba trei kine ki san bad kine ki ar te. Ym dei ba la ai tang kawei ruh. Hynrei nga sngew U Blei u khlem ai ngi tang kawei de ka ri, u la ai beit ngi 100 de. Hynrei na kata ka 100 ngi khlem leh ei. Ani long ba la tim shisha phi da ka long ha kata ka dur. Teng teng haba ngi kren pat kin ong ba ki kwah pisa. Hynrei ym dei ba kwah pisa. U Trai u pynïeng hi, ngi la ïaid lang ba katne ka ministry mo pastor. Ka ïeng hi em. Kata snem ka ïeng hi. Hynrei ngi kwah ba ki briew kin ïoh mad jingkyrkhu ka jingshisha. Ki ai, kim ai te sha ngi, ki ai sha U Trai. Ki ai sha U Trai. Kin ïoh mad ïa kata ka jingkyrkhu te, jingshisha. Ïoh don ba peit na phi. Phim ju kyrshan te. Phi ong, nga ïoh mad jingkyrkhu, ka Potternet, nga sngewtynnat na pastor, kumta, kumta, kumta. Ka jingkylli kaba khraw, phi la ju kyrkhu ne em pat ïa U Trai na kaei kaba phi ïoh mad. Namar ngi donkam ban kyrkhu. Haba U Blei u kyrkhu ïa ngi, ngi donkam ban kyrkhu. Ka ri jong ngi ka la klet ïa u sohnyngkong. Ka dei kata, pastor. Ngi klet ïa kata ka jinghikai mynta sohnyngkong. Ngi klet na ei te ba ngi dei ban ai, ngi dei ban buh sha ïa U Trai ba nyngkong. Ngi la klet ïa kita kiei kiei baroh. Bad ngi expect pat ba U Blei un ïa kyrkhu ïa ngi. Teng teng ka jingeh ïa ka wan kata na. Phi, ka lok teng teng ha ïing, u lok wanrah kata ka tulop, kam tip te kumno ba ngan leh, ka shu pyrkhat bye bye, bye bye, bye. Ka dap mo tang kata bye bye ruh. Ym dap ïa te. Te sngewthuh ba wanrah u lok ban ong Trai, kane ngan ai shuwa sha me te ba nyngkong. Kaba phi sei nangta phi kloi te. Namar balei, haba phi nang ban kyrkhu ïa ka hima jong U Blei, ka hima jong U Blei ruh ka nang ban kyrkhu ïa phi. Namar la ong lypa te ngan sneng ma nga te nongbam duh. Ka dei kata. Kumba phi poi shita ma pastor, ïa mo kan shu knieh ktien. Mynta ruh ngi dang shu ïa ba syllok beit tei wi kong. Bad ïoh ngam ju bud ïa kane ka jinghikai jong kawei na shiphew. Te ïoh naduh ba nga ïohsngew ïa kane ka jinghikai em, ïoh kaba nyngkong tam duh nga buh shuwa sha U Trai te. Ïoh ba ngam ju pynlut na kato. Ïoh namar balei nga la buh sha U Trai. Bad ïoh naduh ba nga ïohsngew ïa kane ka jinghikai ïoh naduh 2019. Ïoh haduh mynta em, ïoh ngam shym la ïohi kano kano ka jingkyrduh. Namar balei ïoh nga la pynkohnguh te ïa ka ktien ka jong U Trai. Bad ïoh nga ïohi sha ïa kata ka jingkyrkhu. Ka dei kata ha ka jingim ka jong ngi. Namar ngi la klet te ban kyrkhu ïa U Trai. Ngi la klet te. Ngi la klet te ba u dei U Blei uba ai te ïa ngi. Nga sngewtynnat haba ngi pule shaphang u David u ong nga long uei Trai. Ba me la leh bha ïa nga haduh katne katne. Nga long uei, ngim long ei ei te. Ngim long ei ei bad haba ngi sngewthuh ba U Blei u la kyrkhu te. Kane ma ngin kyrkhu sha ka hima ka jong U Trai. Bun sien kumba phi ong ma pastor, sngewsih ba ki briew mo da ki ai sha ka pla jingkynshew ki ai 5 tyngka, ki ai 2 tyngka. Sha U Blei phi phin ai 5 tyngka, phin ai 2 tyngka phi. Hynrei sha kiei ki jong pyrthei ngi ai ba ngi pynlut pisa kaba pynlut ngim sngew bynnud. Hynrei sha U Blei pat ngi da bynnud te, balei te ka long kumta. Ka long kumba don iwei i briew i ong. Kam dei katno ngi ai, hynrei katno ngi buh. Ka dei kata. Ym dei katno ngi ai sha U Blei, hynrei katno phi buh ïa lade. Kata ka dei kaba ngi peit na ka ktien ka jong U Blei ngi ïohi uto u san em u invest baroh san. Invest baroh san. U khlem buh khyndiat ruh ïa lade, bad dei hangta ka wan biang sa san. Sa san. Ba ïoh ar, u invest lut baroh ar, u khlem buh khyndiat ruh ïa lade. U theh lut, dei hangta u shu ïoh sa ar. Uto ba buh kein. U ïoh tang kawei buh te. Buh. U duh lut syndon. Duh lut syndon. Ka dei kata, ha ka jingim ka jong ngi, ngi sngewthuh namar haba U Blei u la kyrkhu. Ngi la sngewthuh, ngi la pdiang ïa kata ka ktien, ngi la sngap ïa kata ka ktien ka jong U Blei, ngi la ïohsngew ïa kata. Tara haba ngi sngewthuh haba ngi bet ruh ngi ïoh ot te. Ka dei. Ngi ïoh ot te kita ki 30, ngi ïoh ot te kita ki 60, ngi ïoh ot te ha kata ki 100 sha. 100 sha. Ngi ïohi te kata. Bad kumjuh ruh mo kumba phi pastor i kren ïa kata sohnyngkong, sngewtynnat ki briew ki wan shane ki ong kaba mut kumno kane ka sohnyngkong. Bad ki kwah te, bad haba ki kohnguh ïa kata ka sohnyngkong ruh ngi ïohi te kata ka jingkyrkhu te ha ka jingim ka jong ki. Namar kine ki dei ki jingkyrkhu ba la kular. Mo don ba ong bad lada ngam ai U Blei un tim un ym tim. U Blei u la pyllait ïa ngi na ka jingtim. Ba ngi shisien ngi ïoh ïa U Jisu, U Jisu u la pyllait ïa ngi na ka jingtim. Hynrei ban ïoh ïa ka jingkyrkhu te hap bet ïa u symbai. U Isak u la dei khun jong ka jingkular. Hynrei ban ïoh ot 100 sha te ha ka niam sniew u hap ban bet. Hap bet. U dei te u dei khun jingkular. Hynrei dei kata te, U Blei un ym tim ïa ngi. Kata ka jingtim U Blei ïa ngi um dei shuh ba u tim, u ïeit ïa ngi. Long kumne kein. U khun ba pynkohnguh bad u khun ba saitlah, u kpa te u ïeit kumjuh. Correct. Hynrei ïa u khun ba kohnguh te u nud ban ai kham bun. Ïa u khun saitlah te u tieng. Kata te dei U Blei, U Blei u ong nga ïeit ïa phi khun. Hynrei phim pynkohnguh ïa nga ha kane ka ktien. Phi wan ym phiah ïa ka Baibl ha ka Testament Barim bad ha ka Testament Thymmai. Namar u dei ujuh U Blei, lada phim tip ïa ka Testament Barim, phim tip ïa U Jisu. Lada phi tip ïa U Jisu, phi hap ban tip ïa ka Testament Barim. Bad kane ka dei kata te ka bynta. Te dei tang ngin ïai phiah, kata kam ngin ïai kren ïa ka hukum, ïa kita kiei kiei ruh. Namar balei ngi hap ban sngewthuh kine ki dei kiba U Trai u kwah ïa ngi ban pynkohnguh ïa ngi. Bad kane ka dei ba ngin pynbeit ïa la ka jong ka jingim ba kumno ngin sa ïasoh. Phi u nongrep te, wat hapoh Baibl ruh ban rep ruh batai te. U da leit thung wat khleh symbai. Lada ong lypa wat khleh symbai. Phi khleh symbai, mynta u snem lah ban sa ïasoh, la shim snem u la kjit lut ïa uto u sboh jong ka khyndew. Bad mynta ki lap ïa kata te. Ki lap ba kaei ba ka thoh hapoh Baibl ka lap shisha te, phin ong ka Testament Barim kam treikam. Phi ka treikam, bad dei namar kata, to ai ba ngin nang ban pynkohnguh ïa lade kein. Ha ka ktien. Bad lada ngi kwah ban sa ïasoh, dei tang haba ngi don ha kane ka ktien. Bad katno kumba i ong pastor ma, ym dei ba katno ba ngi buh, hato ngi theh lut ne em. Nga ngeit phi ïoh mad ïa kata ka jingkyrkhu lyngba ka jingïakren. Mo pastor, ngin ïa duwai noh ha kane ka por, ïa don na phi phim ju bet. Ïa don na phi phi sngewthuh ba phi ong ba ïa ka jingim jong nga ym seisoh. U Blei u la kyrkhu te. U Blei u la kyrkhu ïa phi. Ïoh phi don ka spah phim don jingsuk. Ïoh phim don ka spah phi ong nga don ka ïing, phi ong kata ruh ngam don jingsuk. Ïoh ka dei ka daw. Kane ka sngi kum ki shakri jong U Trai ngi hap ban check ïa lade. Kumba u Paul u ong ha ka 2 Korinth lynnong ba 13, ong to ïit la phi don em ha ka jingngeit. Ka jingseisoh ka shong ha ka jingngeit jong ngi. Ba ngi da angnud ruh ba phin seisoh. Ki 30, 60 bad 100 sha. Ngi da angnud shisha ïa kata. Ha ka jingim kaba kumno kumno ruh, la ka dei ka jingim kaba phi shakri U Blei, ka jingim kaba phi shakri ki briew, ne ka jingim kaba phi shakri ha ki jingai, ne ha kaba kumno kumno, ngi da khmih lynti eh ba phin seisoh bad ki 30, 60, 100 sha. Phin seisoh bad kumba U Blei u la ai ïa phi. Bad ngi ngeit ba U Trai un kyrkhu ïa phi, ngi ngeit ba U Trai un pynsleh ïa phi. Bad kumba phi la ïohsngew, wat ai ba phin long tang ki nongïohsngew pat. Hynrei ki nongleh ïa kata kaba phi la ïohsngew. Lymda kumta ka Baibl ka ong phi shukor noh ïa lade. Te dei hangta kumno shukor, namar haba phi la ïohsngew, lada phi ong nga khlem ïohsngew, kaba mut ka don ka jubab ïa kaba phi hap ban jubab ïa U Blei ha ka sngi jong ka jingbishar. Nga ngeit ba U Trai un kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi, ngin ïa duwai ha kane ka por. Ba kano kano ka jingbym seisoh, kano kano ka jingjaituh, ngi la ïakren shaphang ka jingjaituh, ba uba jaituh un ym poi sha ka hima ka jong U Blei. Ngin duwai ha kane ka por ba kita ki mynsiem teh, mynsiem khum baroh, ki mynsiem jaipdeh, ki mynsiem kiba alhia, ki mynsiem kiba thait, kiba lwait, ki mynsiem ki bym leh ei ei, kita kin phet kin kynriah. Ma ngi nang duwai shisha ba phin long ki briew kiba trei shitom ha ka met bad ha ka mynsiem, na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta na ka bynta jong phi. Phi lah ban rah ïa ka kti ka jong phi. Nga sngew kane ka por kumba i la ong pastor mynta, lehse phi don ka spah hynrei phim pat ju bet. Phi bynnud ban ai sha kam jong phi, shu ai ruh phi ai peanuts te, la shu ai la ka ai tang ba shu dei ban ai. U Blei um kwah hi ruh lada phi don kum kata ka dohnud ban shu ai namar ba phi shu ai. U Blei u ong ba ha kaba buh noh ïa me hi kato. Te dei hangta nga kwah ban duwai ha kane ka por ba phin sngewthuh ïa kane kawei. Lada U Blei um ai phin ym ïoh hi ruh wat tang shi tyngka ruh. Ngin ïa duwai ha kane ka por, lada wat ju bynnud. Namar ka pisa ka jong phi ka long kaba kordor. Haba phi invest sha ka hima ka jong U Blei, ka khñiang ka sarang kam lah ban bam, ki nongtuh kim lah ban pynpei bad ban tuh. La phi buh ha ïing kan sa lut. Phi buh ha ïing u don nongtuh un lute lut. Hynrei haba phi ai ïa kata kaba phi don, kata kan roi sa kata kaba phi don. San kan roi san. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi, bet ym dei katno ba phi ai, hynrei katno phi buh ïa lade. Ngin ïa duwai ha kane ka por mynta. Trai, ha kane ka por ngi wan ha khmat jong me ha ka kyrteng U Jisu. Ngi da duwai ko Trai ba kine ki khun ki jong me kin long ko Trai ki khun kiba seisoh ha ki 30, 60, 100 shah. Kumba ka long ka khyndew kaba seisoh, kumba kane ka ktien ka la hiar, kumba kane ka ktien ka la wan, ba kumba la bet kane ka ktien, ai ba kan rung sha ka dohnud ka jong phi, bad na ka dohnud ka jong phi kan mih keiñ kata kaba seisoh, kaba 100 shah. Nga da duwai, nga da kyrkhu ïa phi naduh mynta ka sngi ba phin ym long tang kita kiba ïohsngew. Kano kano ka bor jingpynkyllut, kano kano ka bor ka jingpynthame, kano kano ka bor ka jingartatien kan phet kan kynriah, ba phin long ki briew kiba laitluid naduh mynta ka sngi, ïa kaba phin long kum kita ki shakri kiba la trei shisha, ïoh san la ïoh biang sa san, ar la ïoh biang sa ar, ba phin ym long kum uta uba ïoh kawei hynrei uba khlem leh ei ei. Nga da duwai ïa phi ha kane ka sngi ba phin long ki briew kiba kohnguh ïa ka ktien, kiba leh katkum ka ktien. Namar U Trai un kyrkhu ïa phi, U Trai un da kmen eh ïa phi. Bha me u shakri uba bha, me la mih nud ha kaba khyndiat, ngan ai me ha kaba bun. U Trai un ong kumta ïa phi ha ka sngi jingbishar. Nga duwai, nga da kyrkhu ba kiei kiei baroh kaba phi leh ruh ha kaba rieh, U Blei un ai nong ïa phi ha kaba paw. Nga duwai, nga da bless ïa phi, nga da kyrkhu ïa phi ha ka kyrteng U Jisu Nongpynim. Amen bad amen. Amen. Trai un nang kyrkhu ïa phi mo, un nang pynsleh ïa phi, un nang pyndonkam ïa phi. Te dei hangta ai ba phin ïoh ïa ka dohnud kaba thymmai, ka ktien ka jong U Blei ka la hiar ïa phi, ai ba kane ka ktien kan kharoi, ka ktien kan manbha, ba phin seisoh shisha na ka bynta ka burom jong U Blei. U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun. Amen.